Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kembali pergi porok-porok ke baju spontan dan pergi ke program kejongi. Mak pergi beli timolong yang subhai pergi sekali ke program kejongi. Kebelang lam sepi daun nongsan hima. Terperlu mentangi don ini apa office jong Directorate of Fisheries. Hadir bagi don ya. Anhut ke officer kata Iway Ba David, Deputy Director jong Fisheries berkumpul dengan don Iba Paul, Deputy Director jong Fisheries. Hak bayi dia bangin ya keren bayi dia bangin ka khasau nama nak kalian ke Sarkar Jela hak santri tahu benar jemang arcar. Apun rio kalau pun benai ke khasau pun berkata state fish. Tinggi jawab ini keren berki habitai berkata khasau. Prishbon. So por berkepang jopi firkum ju. Dia subai bisnes program ko jangi. Teknon pasle mak bentuk ke pormu kumni ngion or ketika jika sedang. Tapi pa ke jangi mo gikwat bente pa hakun ukur kom ke Sarkar Jela ke pelong state fish ya kani ke khasau. Hatu kadai namar ba ke imba kani ke khasau kani ke Jela ke jangi na kumno. Tòa nâng con ai cũng lấy cái nông sản hima cái bala xem cái này cái bu khám tam ban pena paj ba ya cái này cái way cái cam ya cái bakum cái fisheries department cái layo ban pendem bar khám tam kum cái department rong idat cái jing semua komen cái bakrau bah cái sorkar cái này cái santarik kum lapan semua ba cái real mentan ba cái ada ban pena ya cái này cái khasau cái bangi ong cái tin fareng cái chocolate mahasir kum cái street fish jong cái jala cái jongi teh kabayadei bakani ka jing penbana ka jong ka sarkar ikan ka state fish jong ka Meghalaya kalong ba hagi babun gilaya pha ikan ki proposal la kat kan itli kisnem naru kisnem arfulai arfusau bar kalaya ka proses nomba jong ki por bar ka jing penbana ka jong ikan ka state fish karong kumju baka daka consultation na ka jing sutu jengmur ru bar ka ICAR NBFGR lokno kabadai ka way kabadai kabadi kabayadei bakini ki fish genetics bar ka dei ru ka way na ki tenat jong ke sarkar kami ke jongi ke bapen benai ya kini ki state fish haki jala ki baper pok kari India ke jongi te ka jing pen bena ke jongi lan ke jing jiet ke jongi ka khasau banong kum ka state fish jong ka jala ke jongi kalong halor ka nongrim kumba pilapen sungo wiba ke tan kalong ka jing don ke jong ka ki jaka ki wa baro ke berana pok jong ka jala Meghalaya ke jongi bar kalong ru ka wei na ki species ru ka baki bakat tu ka ni ki nongrap ugi pelong ya ka kum ka wei na ki species bandri war di pung ki jong kiru te halor kata kan nongrem ba kajing lap kajing syam kajongi kalong ba habangi ong ban declare ka kum ka state fish kalong ba kinu ki kelak banong ki tourist lani kelak banong ki researchers ki bawana keleng jong ka ri kajongi bana syabari lar ki ko ban pe yang ni khasau ru kalong bada ka basuk ngelak ban nyalam ban pi ki bar kelak ban witness ban saki ya kajing don jong ni khasau bar kani kajing don ka jong ka hakiwa baro jong ka jela ka jongi ka pelong yang ngiru bangin syam ya ka sinjam bangin penbena sendornya ka bangan de ka state fish jong ka jela ka jongi dia kiai pak kita kisenjam berkerpang mo baka ni ketenat kalasim menyadai ke khasau hadian balajit ya ka kum kata ke state fish tah kabayadei bakani mereka kasinjam ka bangilasim kalong baik kani ketika mandate jong ka Meghalaya State Agriculture Mission ka bangila sedang larus nem arja khatwe khat ar te hadian bangilaya snaya ka Meghalaya State Agriculture Mission ga sedang man implement ru ya ka kawei na ki komponen ke jong karu kalong ban don ya ka state fish jong ka jela ka jongi padahal kata ka nongrim ngi ngilaya ya kata ka sur ka jongi bat ka jing thumu ka jongi ru kalong bai ba ka bando kongsan kalong ba habangin penbena ya ka kum ka state fish ka de bandon ru kalat kalenti kum nu banyada ya ka namar kat kum ka IUCN red list sedek la penbena ya kenika khasau kum ka endangered species ti halor kata ka nongrim ngilai semi ka sinjam ba hapo ka aquaculture mission ngilashna hado kum ba si spak khalai telimo apa
Ado shispak halai tali kita ki fish sanctuaries. Bat kini ki fish sanctuaries kalau kawai na kila jing ada kabang trailang bat kini ki communities ki senong ki tau ki societies bat ki kenhuan ki bafer. Bat kani ngi ai bor be yaki bat ki shim maki kani kalat. Bat kadai ka eke kabawan naki pajba ki jongi ki stakeholders ki jongi emdai kabangi penle mangi be direct na department. Te halo kata kan nongrim ka khamsup yang i bangin pentrai kam ya ka kham tam ban yada ya ka. Tebada kajing sena kajongi kajing aibor kajongi kajing yarap kajongi yakini ki communities lagi senong ki tau bakin sena bakin penbanai kini ki fish sanctuaries kalong kuma kalong menta ki babun ki jaka kila snguthu yakini kajing don kam ban yada yakini ka dokha bar kila yada ru ya ka bar ki babun ki wa le kham tam lagi pe ki ba khamlong ka bo khampau na menta ki de Shakaru Hills region ka ba kila penbana ba kila ya saprang ba hakaban yada yakini ki khasau hakiwa kajongi baro tenang ni syakmat ru kalau hadirin banglapan benar ngindang pelan menta bangindang perkhat menta bangin lek yaki awareness program ru syakiwi pergi senong ru bar kham tam da ka jing song sarong ru ya ka jelah ibarat kowe bagi stakeholders ki jongi ru ngindang ya trailang barki bangindang ya snok ketilang barki ha ka bangin penbena syu bangin create ka awareness na ka benta ki pajba ki jong ka jelah ka jongi kham tam syapok khasi jantia region ka jongi kanang ba maki ru kin shimi ka ju ka sinjam ki ladon ka to kan ki senong yam la ban len hapo kan ka than ka jongi ru ki balaya saprang wa kan ka kam bad hadir mengelapan bana le kham tam mentang la kham yo bor syu bad nang ni syakmat ngendang ya tre syu bakini ki senong ki thau bad ngendang penbana ngendang rai kan ka kubor kham tam ban yada yakini ki dokha hakini ki wa ki jongi baro kata kris ti yani khasa mo khasing yong khasa ti tim pareng yong chocolate masir ti ka garu pa ki yong ke ka narong okay narong mo tenang ti so kin dian mo ngi ko mti ba hato ki don em ta ki la ji shan ni scheme thamai na ka banta ki nori do kha ki ba kwa ban ri ki khasa Meskipun Pak Gabriel, di kumpul batai minat Pak David minat nadu basdang ketugas State Aquaculture Mission, jadi mission dalam tapan penrai penpar ya kamri doha hak jelas juga. Nadu ketu por ajar khatwe ajar khan ngila dan kata mission hak bangi kani ka cing penne pensa bat ka cing penrai penpar yang yaki dak paring yang indigenous fish mo masuk ono khas lam ki lokal ti kini khasau kini kiwe ni ki jai doha ki ba bon bat ba dei ki doha lokal sya ki jongi ki ba imbait hakiwa ti nadu itu por ngila dan ta thong la patai ba debet ne bangin pendep sa bangin penroi ki doha ti nadu itu por ngila dan ki skim ti kita ki skim kalong ba ngi ai jing yarap ya ki society ne ki snong ki local dorbar ne ki NGO ba kin yarap pan penne pensa itu ki dokha ha ki tu ki jaka ki balong kerpang ha ka jaka ke ba ki sutu ki la ban penyat ya ka kam mo ba kin ne sya ki dokha kin roi kin par sya ti la da patai ba ti dan ba ngi don spa khat lai tli ki la da ngila da ai jing yarap bangi ngida ai daga pisah bagi nyarap yaki di kata jingrap ka ba kongsan kalong ba kumno ban pet ya ketu ka ha ka ba ki sup yaki nongri nong sumar bakin penne pensa itu kidok ha hang tu ka ti kidan itu ki ba don kam khandiat kan sait ban he shu ya ketu ka thwe mo kumbolong hapo kiwa kani ka dok ha ka don bit pro shilter kiwa kandan haki tharia kandan haki thwe tenai ka basuk ya ban penne sa kalong haki thwe mara ka portlang si khamret ka to ti dok ha si sunat ban shong haki jaka balong thwe ti haki ta ki thwe ki da phrang yong ki sanctuaries mo face sanctuaries tingi ai jingirap ya kitu ki group kamot kila ban shna no dak kanja viewpoint ti ka jing thmu ka wei kalong kum ta fi ba kibriyo kin dop tip makanya ke jaka kala dei ke jaka ka bola mana fi kadadan daga jing mana ba ka gitu ki jaka bala le sanctuary ko ngim sha shu ba kibriyo kin khwai ni kin tong ni gitu ki dok ha kan long dok ke jaka ka bolong kerpang ba nang tu pada makari ka wa nang tu pada hadin haput kum por liur por igam tu ka dok ha kandal aroi hang tu por liur ka her shurung ka kiu sheneng ru di kanang penroi susu ki dok ha tu ka wa kan di ngilek kumlong benda ki jingirap ba napo department ngila ju ai kalong kisna ki viewpoint bakin yo wan pekai ki brio ki
turis tu kisnat ha banwan situ. Dia nangta kini ki signboard ibu. Dia kembalong menta ke plan nang ni sekmat lei kalau anang penhe susu wat ia ka pisah ke mang ke bangi plan na menta ka wei ke sanctuary ru nang penhe susu menta ia ka pisah kanang ba kinyo ban le sibun ki gen nomor ba ha ba khaddu fi ndala penhe pensa itu kidok kha kitu ki group kitu ki society ne kinu ki ba pej basumari kitu ka jaka kiru kinyo ka sing mentoi khniat nang tu kade ti hadu mendangi syamba ka jing mentoi ba kiyo nang tu kal baningkong kalong ba hoi to kadok ha ka roi ka kiu shrum ka her shrum ka kiu sheneng ru ki sayo bantong da kidok ha nama ka jing khang ka dei thek tang itu i benda la ban nei san pho shi spa meter mo ti kata ka wei jing mentoi ma kiyo dok ha ladam khang kum tu kum lada kisu pathar shu khwai pathar shu vom pathar bai kum tu kum borak wei ka ba kala du lo snen kidok ha kum kata ka kalau aja haman nak kiwa, abun nak kiwa kita ngimniu isu kini kita haru, kita ada juga sendan kan. Dia menta kawai kepada kalau bal ada ngila ban kering, yang kini kita turis, bikin wan kais tu. Nomor ba kita kah kini kiwai ni ki jat merat kita beri kisnat ha ban pekai ban yoi, wat ban kuai, wat ban ketak ban itu kan. Dia finda pet bah hak YouTube matrai hak channel jong phir kindan bai ki beri ki baju upload ke masuk nama ya ki YouTube video ba ki ki video jong ki sanctuaries finda I hun sama ki dok ha long da internet sha kan te ki turis ki ban sto te ki try ba penyat ya ki sanctuary pada ki yo ya ki yo khrong bai rung ki bu sa dukan sha ha te ki bu sa ki jembam mar ban yoi bha ban itnat bha tu dok kha itnat bha ban ai bam tu mo si ai de ki muri ki ai de ki khai di sana ki tu kemolong ha nan polok shulong ba jing pher nan polok ba ki kim dei ki ni ki chocolate ma si kim dei ki ni dei khasa ne po wa de ka tu ka ding natural ve tu po ki di khasa di kita ki skim tenang ni khmat ngina nang plan ban manusnam ngidon ka ki plan ba ngin nang pen roi susu dia kabak ngakwa ban ba pin pun bana ba long ba channel japi kolong ba ki kani ke skim kam dei bangin sulet mangi bangin ong le ni skim hang ta le kam dei kum ta mar ba kani ke skim kolong ba ngi pen suthui ki ba ka di banwan naki mut maki ki ban identify masuk ong nama bikin pet hang no ka jaka ka ibyang ha ban penne pensa ki dok ha dia maki pada kin la stop kala abyang ka tu ka jaka kemut kin sawan pan cingrap ngi ka department tinggi pada ngin state jaka inspection tinggi sepet ngin sa batai ki bagi don kamban le nang ta dang bon shu ki yang ngila ban yalam ki ban le exposure ro mah bakin le pet nuksa shaki ki nomor apo ke jela chingi ngila don ngomong ngai fish spa khalai tli kita ki sanctuary di kidon kita ki bitnat ba piang bha ya kitu ki badang mot ban le thamai ngila ban yalam shaki tu ki bala long establish mo di kin yo inuksa bang tu kan de ni kerban ba nang ni shkmat kin nang bon shu ki ni sanctuary haman ki wa ki ban don ki sanctuary de lang ba ka tu kumut kadok har kan nang kan lokal dok har jingi kan nang roi kan kini dok har nomor kadok har ka bangi ngi ba ma po ka state jingi nei kadon ka bon baru kadon ka bangi pemi hiru ti kadon arbenta kadon kadok har ka bangi ri hakipung ngi setong ngi sade mo bar kidon bagi dok har ki bangi shu kem na shawa naskiwa naskidam naskilpung natural gitu ko bosong no ti ladang ngila ban pedroi ki dok ha pa wa kemat kacing mi ka dok ha kala nang roi susu de kita hi ki bangi la bu lupa ka plan sansdem jingi menta ngin nang pedroi susu ki ni kisang sri berlada kelong ngin ni yele ban penbun haman ki wa aja ni ka jella ka ni dia hatu kani katanat mo kadon em kita ki jaka ban kha dok kha ban penbiang sembai kha ban penbiang ini sembai kha sau kan syakin nori dok kha ban ini kniat ilong gum ni mo ini bentar kani ka dok khasau kadi ka tak pharing ngi ong wild fish kadi ka don be so wild mo so wa saki dam mo ti kani ka dok ka bangi ri po pung pada ngiri mangi ngisuk ha ban handle ki mo ban pen kha ne ngi kwa ban pen he pen san ban pen roi ban ka sup ha kat ba kini ka dok wild pada kam tam guni ka khasau kumut kadi ka e ha
Dia hendrai ke dan ke plan. Dia nomor la judan siapa ke sekiwi ke benda juga ri India ke kila sedang banla ban penkha penroi uniu khasau. Tengi hang ni ru menta ngi lampu ke plan menta kindan kumbalai teli kini ki ngiyong ki hatchery da pharing ki kang ki hatchery kemut kadai ke caka ke penkha khai ki khun ti ngila plan menta bangin seng tingila sedang ru jingsha ke dan ke wei hang ni po hajan jungi hang ni po jan office ko bosong no mo ngidan skoi ka farm ngi ong kata ka kadai jingsha kadai ka trout farm mo ti hang ta ngi mot ban le lang no ba diu khasa bangin persang ban khai u ti hang thia po bhai ru kadan koi ba la sedang menta ka jing tre maka hatchery khap dan da ka sesu kadan da ka jing ki kidan ki building kidan ki ka set up ba ban china ban construct mo ti menta ka la sang ya cha cha tingi kermen ba di ladap kita ke ngin persang ban penkha yo kanang ba undala ngin layo aktif semai de ngin yo ban sam melek penlaj chani style pada kan kanang ba unang roi susu ti kata ke plan ke jongi ke bangila don pang ta ti wat iki breu la ki kwa ban ri hapung ki don ki uliu dok khafi u la danang la dala pio ke pung ke biang kamut ulong hapo pung ro ada rir ben Kapur ulang mo. pung ulong sa ban ri Tege pa kata ka jikermen jo katanat mo ban penbiang ya ka jingduna do kha ka jila lingba ka jing penroi kini ki khasa. ha kumbola ong ne mo fi long Mencuban biasa isi. ha along no bam ta te kumbolong menchua long ba shi thu khana no fi mo nomor ba ki men kulong jungi ki hadu ki kimi ki pa ki jungi ki shi thu khana ni menchua ngim da kam ban da thiet do kha kini kinong senok kan be rural area le mo senong kentong le ki kwa do kha kebut kilet chewa ubanang ban khwai upan kom khwai ubanang di jar no mala di nani di bas penap tu tang yo bet den trai kumolong menta ngi su tho wi da ka la kala lut narong sedong mo ki wa kemut kila nang telat menta nomor ba kambiang kor kom ke kom sei jungi itu kidok khan ki wa de kadan kan ni kajing le kumosok no illegal mo ki syo dok ha kum tu kitu phi man ka po kadan kan ni kajing syo dusman ni kidok ha apa khaddo phin khan kai kin man ta la da wei brio don kam koi ka dok ha si sini ulej man ta ulej dusman tu syo dok ha ki yap de ki spa apa khaddo la ban yo bam tang ka wei ru ti bun ki ke environmental factors bun mo pom ki dieng e ki wa klas tang ngat ki ceka snot wa ka dok ha ban em kam yo ban chong bang tu ti kala duna sha mo ong fi menen kong kala don ki wa ba dan syu ki do kan ni khasa ti ka jing thu jingi ka long bangin penroi biang ki kum tu da ka bale dik sang shri ba ngin persang bun ki la ru nei tang sang shri jing sha ka plan jingi dan ka tu ong ba ngin le ki regulated zone ro kumut hajan ki sanctuary kumut ngin nano ki jaka ngin bu ki jaka ki ba phila ban khwai tang ba kumut ong da phang regulated kumut control kumut ngila ban ong ba ngila ban bu tang ki jaka tang ban catch release ro tang ban chu khwai skubha ban melan to ban supply biang no pada tu ba khwai tu nong i pada sim da pisa kan di da tu pisa da la nang ban la ban pen he ju ban pen ma su tu ka jaka ai tu mo ti kat jing smu ka di kata bet la da ngila si sha dai ban penne pan sa uni khasa bat ban kham pan roi su nei ubus udin uni khasa di ba kloi tam man roi hakiwa ai tu ipi nei da ka jing lap jungi kan kat ni ngila trei menta ngabi ba de bet ngilai trei la pal ka arhusan senam mo dapat men tingilap jing lap ki kalong kumta bet la da phila hai ban control ya ka tu ka jing dusman yu priu jadi dok sa po ba nei udah di belum natural breeder ni kloi ban roi di ngi kerman ba kipai ba lima kini channel jepi tani sekmal kin nang sotho bhai kata kai kin mah kinum dusman shu kinum le pathar shu ya ka ni dokha aila diu di ngingit bala de ngila ai kemat kan spoi beng kapor ba kan poi ta bang phi mai thuk na phi manne ba don kam dokha shlik na wa phang ayo ma kiwa sini jengi kedang biang nai keren kini kiwa bacan sor mah rei mong shui te kidang piang ha te lada don ni dok ha but sulit tong suban to long Kumno katanat mo kumno kan katanat kan khanglat
ya ka jing her ka jing bun ka ni ka dok kha namar ka jing long threaten jongka ha ka IUCN redless Okay. To ha ka bayade bat kanika jingkali ka pi ka IUCN red list ko mo long nemo kanika ngasuka ban phai khndiat chapang ka history jong kanika dok kha bai ka biology ka jong ka kanika dok kha kha saw ka bangi ong baraka phareng ka English name ka jong ka ngi tep ka kum ka chocolate mahasir but ka scientific name jongka kadeka Neolisocalus hexaconollepis but kanika dokha kumbaka longi haka IUCN red list hi kala declare ka kum kawin ki endangered species kabomot kabala don hat jan jongka jingdu jaj te de halor kata kanong rimru ba mangingi shemi kanika sin jamru kalong ha kata kanong rim bangin sumar ka bangin penne ka bangin kwa bakan du jaj te ka jingle ka jongi kumta lang bagin kisnam ki bala dep kumangalai keren menne syakrang chakman kalong bai bang ngila poi menta ka stage paki babun ki wa ngi bagila stang ki embiang te hador bagila stang ban ki embiang kumangi pej menta ngi itu bakala don ke jingkermen bat halor kata ka nong rimru kalong bai ba kani ka dokha ka bakha hi lani ka ba breed hi haki open waters bat kani ka dokha ka badon haki diki thwei haki pung kalong ha ka por ka bagi de ka por kha ka por long ka jongki kalong ki kiu sha ki kriang shaneng jongki diki wa mana poi shi ki wa du ki sedang ban khapel leng hang tu bat ki khapel leng hang tu nag la khapel leng hang tu pada ki sawan phai biang ki shi ki diki thwei shi yu shi ki diki jaka ki bajaliu bat ki tu ki sambai dokha nang tu kalong ba ki roi bat teng ki babu ki don ki breu ka to ka nile ki balik tong ki tu ki sambai dokha nang tu bat ki wan ra ru wat shi ki pung ki jongki ba ki ri ki pung ki jongki bat ndai tang kata barhaga jukor komru na kalian jongi ke department dongi pensuluri gitu ki sinong itau bar kingi da thiru da ka dor ki bangi thie de gitu ki dispai dok khana gitu ki jaka ki bagi breed ki kha ki ni dok kha bangi ra gitu shaki wei pat ki wa ki bala duna ki dok kha khnang ba kani ka jinglong ka jong ka kani ka jinglong la ni ka jingyo ka jong ka ya kata kanam kum ka endangered species kalong ba ngim kwa pakanja bat nalor kata ru badakani ka jingshim ka jongi ka department yang ni ka senjam ban declare la de ban panbana ya ka sendon kum ka state fish kani ka nang ai bor su ingi ka department bat khamtam kan an penslur ya ki nong shong shong ka jongi ya ka jalla ka jongi na kata ka daw ngi ko ban create an awareness ngi ko ban panbana shi ki pajba ya ka jingdon kam ka jong ki ngi ban penne pansa ya kani ka dokha kumbalong ba pol menne nalor kitu ki sanctuaries ki mangendang shna su inang penbun su bat ka badan kam ya kalong ya ki nong shong shong ki jongi barasua bangin ngin terwa ya kani syaka sorkaru kalong bai ngila don ya kini ki meetings ke bangina kalian ke directorate ngila instruct lan ngila batha ya kini ki superintendent of fisheries yang ki district baru khon bakin conduct ya kata ka stakeholders meeting bakila ya conduct ya ka stakeholders meeting ke bagila khot ya gitu ki try ki nong snong ki budget don gitu ki sanctuaries ki khot ki rang ba snong barkila ya syong ya kata ka meeting bat baru da ko ka sur na kini ki stakeholder meetings na di district baru ki bangila yo pediang hi kalong baro hi kia menjur lang bangin penbenaya kini ka dokha kum ka state fish barki shimru kata ka sinjam hi daka wei ka surhi ban ong bai ba ngin wan jakmat ban ya trelang baka department ban penne pensa kini ka dokha khanang ba kan long ka state fish bat baka numdu jaj na kini ka jella ka jongi bat na ka selakan deu hi kata ka dika jing temu ka jongi te halor kata ka dong rim hi ka long bai ba kani ka sinjam ka bangishim bat kani ka ngasung ban ong ba ya kitu ki nong seng bat khamtam ki bayalam yang jakmat ngamla ban kelam da kijer kerteng yo sir ki en kumar wei ni ki pioneer bala don bentah ka bangis dang ya kani ka mekles di aquaculture mission boshim mi kia kani ka sinjam ba mdei tang bangin ri ki dokha ki pung re ba pej de ban ong ban yu i pada ba ki tai ki bran ki wa pada kumdungin le badakani ka jingle ka jongi ban establish ki sanctuaries bakani kala dei ka wei na ki success stories ka ba habang ile ki meeting sapo ya ka national meeting keleng ru habang ra ki videos ki jongi ka bangi pen i ki sanctuaries ki bran ka jalla ka jongi baro ki ka khring ya ki khmat ki jongki but wadi ki researchers ru kalong bai bakani ki initiative but babun ru ki ba replicate ya ka ru ki bashim ya ka ban ong ba kani kan dei ka story ru na ka benta jongi namar bali ka ka bangile amngi ham khalaya dei kalong ka ba ki we ki jalla ki empat sedang ya ka ki empat le ya ka dei ka jingle ka jongi kum ne kalong ba ki we ki jalla gi i ba kani ka dei ko kalat kumno ba kini ki endangered species ki jongi ki bagidon hakini ka ri ka jongi kumno bangin penne ya ki baraka jing establish ka jongi sina jongi jogi ni ki sanctuaries kalong mentang yu isi syaba kadon ka jing kemen bangi baki wa ki jongi ki lasdang ban bun ki dokha ki jongi wadah ka farm ka jongi ka ba pol men hang ni trot farm ka jongi ru ngila don hang te ye gini ki dokha
ki bangiwan ra ne keleng keleng ki wa ngi ri ha ki hang te bat ndang la dep ni ka ha chri hang te pada dagitu ki dok kha hi nomor ba kini ki dok kha nda ki la he ki la san gum tu ngin sa dagitu ki dok kha beng sa pen kha ya ki ha ka tu ka jaka ke nama ki don lagi jong ki dok kha kan thei ki dok kha chen rang ba kini ki dok kha ka long bai ba ka kha sau ka la ban he ha du kum ba sau phut ka jing jrong sau phut ka jing jrong bat ka jing khia ka jong kali ka la ban poi ka jing khia ka jong kali ka poi ha du kum ba shi spa ki kilo ka jing ke prapu kilo ka jing khia ka jong ka jing khia ka kharwe kilo sorry kharwe kilo ka jing khia ka jong ka ba ka jing jrong ka jong ka long sau phut ka jing jrong ka la ngi ai la ki bakin he te ka ni ka de ka sin jam ka bangi shim kham tam ban ya da ya ka ni ka dok kha ba ka num poi sya ka jing du jat ka jong ka kum bala declare ka kum ka endangered species kata ka de ka sin jam ka bangi shim na le department te publish bon sa sen sa David kapor kerpang jopi kum churu is sapol por kerpang jopi ba ta kuble shibun ru ya phi ba Gabriel ba dia kenong sanyi ma channel ka bashim ya ka sin jam ba ka kubor ka ba kendial nga syuka ban ai ka kubor kam tam ka kubor ka kwa ban ai ya kinong syong snong ka jong ka jela ka jong iru kalong kumba pila yu i haki social media kubor ba na kaleng sarkar ka santarek kala depan banai ya ka khasau ka jong i ka ba shani sha ka singi ong ka khasau sha jantia ki ong ka penar sha po garu ki ong ka narong Bakini ka dok hang la depan benaya ka kum ka street fish la ni ka dok ha jong ka jela ka jong i ka banang ni syakmat ngen tip ya ka kum ka street fish jong ka jela ka jong i da ka jing sung sarong bat ngai kublei kham tam ya baro kitu ki stakeholders ki beran benta bat ngi ha ka ni ka benta bangin pen benaya ka ni ka dok ha bat ka kubur nga ko ban ai syafi ka long bangi don kam ya ka jing snok tilang ka jong pi kum ki snong ki thau ya ki nong kwai ro kham tam ngiru ki di ki nong kwai ki baju kwai pakai jukubor ko ban ai kerpang ki nong kwai le ki jongi kalong ba habang ile ban kwai habang ingat ki tu ki ka ki barit kalong ba nginyele ka bala ban pelaj yang yaki ngila ban ra ki bahe ban pelaj ki barit ba da kata kala kalong ba nginya dai ka jindu jat ka jongka bat kham tam ka goi ka kubor ka ban kam kalong ban kham kiar kham tam ban le kwai ki ni ka sau hau banai Julai hadu berai September kini ki dok ha ki ba ki babun ki jela ki pen banai ki kum kita ki close season bagi di ki dok ha ki ba kini ki dok ha ki kapeleng badal larang ila ban khanglat ya ledi ban ong banum li khwai ki tu ki po ngin ai lat ki dok ha bagin kha bad ka jing ai lat ki dok ha ka wi ki dok ha si sang kha kan kha du nyo po jar adu si lak teli ki peleng si sang kha telarang ai lat ka wi ki dok ha bakan kha ka jaka bangin ra si yang ban ba mi ki tu dok ha bagi ti ki peleng ki ban ko jong ka kalong larang ai lat ka bakan im bakan kha kamu daki kha ki tu kalong ka jing mentoy kalong yangi hi ki nong khwai bad yangi nong syong syong jong ka jela ten la ta ka ka kubor ka mong ko ban ai ya pi ki pai ba baro kalong ba so ba banya snok tilang bat ngi keloi banya dan benta bat fi hakinu ki benta kadang ba ngin penlong ya ka kam ko job na lo bang la depan pen benaya ka kum ka street fish jong ka jela ka jongi kude si bon bat ka bre te perlu ka tu ngila poy ka pakot ya ka jinga keren ka jongi bat kini ki anur ki officer jong ka fisheries tengi scam ro ba ka tu pelayo ka jing shai be de ba ka ni khasau bangi de ban penek pensa ya ka ni ka khasau kam tam ya bamenta ka sarkar jala jungi ro kala pan banai ka ni ka khasau kum ka ta ka street fish to kublish bon kublish ajar ro ge second biang hakoi pa ka program ka ni ka ju ka channel jungi nong sanyi ma kublish bon kublish ajar ro ubleng ko khui pi bor kublish bon te perlu ka tu pelayo so ya ka jing batai jong kini ki arngot ki officer katai deputy director jong fisheries iba David ba iba Paul iba la batai habai dei bagani ka khasau bangi dei ban penek pensa kini khasau na mana kaliang jok ka sarkar jala hakani ka santri matau banai jumang arjar apun rio kala pan banai kani ka khasau kum kata ka street fish tidak kaliang ka jogi ki paj bang la sutu sai mata bangi dei ban penek pensa kini dok khan mar ba kadon ba ka chance bandu jat kini ki dok kha ko bala ong kini ki officer bar kham tame iktu ki brio ki bakwa ban ri kini ki dok kha ki bakwa ya ka scheme om dei ba ma da kaliang ka office jok fisheries pakan wan chapi banon ai ta ka scheme hade ka ka kamram ka jok phi banwa de ka jaka hangno ka ba ibiang ban ri kita ki dok kha ban preserve kita ki dok kha bar onda phila tikna la biang kita ki jaka ki iboro ten kade ka kamram ka jopi ba phinwan mi sa office banon ki du kini ki officer klang bakin yarab ipi habai dei bakta scheme bat ban kham tip su habai dei bat ka ne ka jinga kren ka jongi bat kini ki argut ki officer te ingit scam apin subscribe hi kani ka jinga kren ka jing batai jo kini ki argut ki officer bala ka batai khamba su habai dei bat kani ka jing penne pensa kini ki khasa kane ka jala ka jongi please te perlu mentang indio snow ya ka sur jong kinong di dokha ka tu kaningot kinong di dokha bai dei bakini ki khasau balapan bana da ka sarkar jela ka santrik metau bana jema arja penrio ya kani ka khasau ko mata ka dokha jong ka jela ka state fish tengi no snow ka sur jong kinong di dokha bai dei barka jingpne pensa ai kini ki khasau bat kan das tu bar kan peslam ka por komni nginyo no ka jing ya keren barngi bat kini ki nong di dokha publishment te kong
kumba ngitip mo baka sarkar jila ka jongi nado kan santri mataw banai jemang arjala pun rio kalapan banai kan ka kasau kum kata ka dokha jong ka jela ka bangi ong state fish tena kalian ka jopi ba dia dokha hatu pi sko kum no ba de ba kata ka jingjet joka sarkar jela ka kasau kum kata ka dokha jong ka jela bar hatu na kalian jopi pi sko ne bangi don ka ban penek pensa ai kini ki kasau don kam nama ka dika khan jong ka si jengi sama don kam nama ka dok kharu ka babang plus nak ta ka dika ba fresh tegi don kam ke kamu bisi dia kasau ne ni sidi dah ya ni ya tang ting ting pat kan kini dawan ra ini te mai kumang gitu kan sarkar jela jungi mata nadu pentau santrik mata benai jemang aja penriu kalapan benai kan ka kasau kum kata ka dokha jong ka jela ka bangi ong state fish tidak kalian kecupi tu pisau ne bagi don kam ben penek pensa ikini ki kasau kadai kata jing penek pensa long kan roi kan pat eh ban yo kan long yo katu namar baka kamduna katu kasau ong kladon hi sengiro tang baka kamduna kini ki dokha kini ki kasau bisi warna ne Mona na stu sa senang rajang kan nanti ya dapat nisa sepo dam site yang bikin jai deh mona da sti ide ki lokal gin long ide ki lokal wai tong sutong de ki jar kanu bisi dia kan kasau ko kanu kilo pedi no ni ora ni te saupa mo kasau kambun sa tharia pot tharia satu pat kimsa bentong idon kinong api mardi forest kimsa bentong teh kabun sa station tharia benai yo ba bun ha kasau Portlang kabun ha kasau itu disembar mababar kamyo kadit ka ong kamyo ni do ya ka behe da san ru kilo kladan da katu bun ki ba khamrit kum tu kan ka bala he ni bala yo da fight de nhiều pra kilo ro da ki officer ka fisheries wa ki don pa ki ong ba kadon ka kasau ba he ro hadu khabe kilo dan ka bala he ki ka jingjrong ro hadu sau put kadan la jiyo kum kita he la yo msuat de minta tem yo su de se yo ki polio ro kata de baka long kami de baka krit ko long baka he se yo polio ka ba he tam po dam fight khabau ka dei khabau kan ar phau lai phau kilo la yo khabau minta te yo bla dep nang yo lai kili khabau barem de dunai mo ka khasa bon thit mar bon ding ni ro long ba pri la sim dor he mo bon thit te long ki baru spa ki baduk te yo se thit bagi dei khas special gitu khasau nomor ba benta bentir kamdi ka basuk be kata kin ba ngasih ngai wan rak man kasih ni wan yo wan rak semprong karon dok tli komol kada kar kumbai khot nang ta u dok sna khasnat dah maman kasih wan rak ni yo te ko mangi temo ka sarkar jela jungi kalapan banai ne ka kasau kum kata ka dokha jong ka jela ka bangi ong ka state fish tidak kalian ka jupi kini di dokha tu pisau ne bangi don kam penek pensa ikini ki kasau lokal ho kata tek badon kam ha kon macam ni po pasal dokha ni si poi tu ki kasau poi teng teng mo tang bahang ni te ngam ju kham yo na mar ba ki sat poi na dam sat poi na riboy na sti sa war tem poi ren ki dau ki ite da poi na dau ki ite ka khambang kanu ye ka jeng he jo kini ki kasau ka bahe ba kilo itre kadon ba he ba te kala ban poi ar kilo duna kat ka bangayo iken te la da ki ba taki tu pat ki kha fisiri te ke yo ki la he tam le ki ba ri hi ki kumpang kini kasau ba kisin mi ba mi ba ka por yu nda tip te kon ki mi kum to ken ki benai ba kum ha ke jing sem jonga ha ka bangalap ngapra ba kendai kum to halu bas pau